Kat bagi sipai jongkari Israel kedang dan hapreng ke jingi kuntma baniada ki nong shun jongka ki nong song snong kan negari kum ka jing ik besngoburam ye ki sipai ki layar wailang daga jingruai national anthem kari Israel hagi video bala sapriang keleng hagi social media ladon ki nong song snong kan negari ki bala yeng lang sabar haga por janmet bat banyar wailang ya kan ka jingruai national anthem layu iru ye kinong le jinglek leng ba ki lingsun hapo ka lingsun kilaya yenglang ban kan ut ya kan ka jingruai sakawai pat ka video ka plasa priang stat ba ki social media layu i kinong song snong ki ya kan ut bat ruai ya ki jingruai anthem ringkat bat ki jingtem na ki yinggisam ki jongki kabalapan umen sem ya ki wei pat ki para nong song snong kane kari